Tokum u sitting MDC Balayok kalat sistem bandon hapo District Council aso komen sibun ya kaba kum u MDC jong de kadong kathany hapo nongpo constituency ru nilayok kalat ban ya theria thany ban ya kren ya sibun ki mat ki issue hapo jong ka District Council lakade hakabayde bat ka riti ka dustur ka khendeu ka siap bat kumjuru ka longkur ka longjaj ka sensar khadar tenrai ka bangla yo ban ya penurlong ya gini gimat ke ba kongsan hapo jong ka District Council hakane ka tem ka bangi yo ban longkum ki MDC bat kedang don sibun kimat ki ba kongsan ka ba kum ka jaj ban riu kum ka dong ngidang de ban nang penkhlan ban nang penbha hakabayde bat ki an ki kanun jong ka riti ka dustur ka khendeu ka siap ki jongi bat ngi suthu ba kum ka dong ka than ka jongi kawai gamat ka ba kongsan ka ba nga Ukraine ka long bangi sepori boy ki babun ki dei ki rewrite ke bangi sensar hakarukom jong ke rewrite but henry galong pat ka ba ngulongo bangim pat don watang ka weiru ke rewrite ka bala codify lane ka bala don la ke jong ki an hapo District Council kumjuru wat ka ilaka nongpo ke jong iru ngim pat semlala ban codify ya ka an ki kanun ki bede ba kurukom sensar khadar jong ke ilaka ke jongi Nama kata kadau ngasngo bakani kadi kamat ka bakongsan bakum UMDC sa sisin pat ladangan poi hau thong do jingjok kande kamat ka bakongsan kabangan yakren ngin penurlong yakini ki mat ki bakongsan bat kabayde ha karukom sensar khadar rirat ke jongi bat ka ilaka kumju tigini gidi ki mat ki bakongsan ka bangai kumju ru ban snai ki rules ha kabayde bat kariti ke dustur shaubhoi ke jongi jongani ka dong ka thain ke jongi kumjuru akabayde bat ka land act ka bangilayo hapo jong District Council ngidang don ki rules ka bangidang hab ban penbek benang hab ban penbha khnang ba kani karukom bat khando bat siap ka jongi kanlong ka ba don kanong rim ka baskem akabayde bat ki an ki kanun ka bangila banang penbha hapo jong ka District Council bat kumu MDC hi bro kawai ngasngo ban penpau ba ka District Council ka de ka wei na ki rensan ya ka bakum ka jaj ban riu ginang hab banang penkhlan banang penbha ya ka ka ba ka sik schedule kala penkubor hangi ni kemen scam ba ka District Council ginang la banang penkhlan ya ka bede bat ka jing lanang penek pensa ya ka tenrai jongi khasi khara ya le